Kidor ki bayashan hi alade lani ka selfie he kapor baladep thet vote kidei ki bala banyo I hajan manla ki rinsan social media haga singi thet vote nakabanta ki election MP shaka Lok Sabha haga khat khandai tarik yayong arajarap saw nakani ka wan shillong parliamentary constituency hinrei donpat wei nongsong shnong bala yaj palatpur daga bashandur hakapor bo thet vote badban bu ru ikadur haga WhatsApp kadur jongni urangba kabla sapriang hakirin san social media kum ka WhatsApp lala banyo I bakadei kadur kabla pha do president ka HANM sengkimi uba lamprang karbani katkum ka kerteng padu number phone upapaw kabawla pharu hakawai naki WhatsApp group ka ba ai kerteng chat ban rieu ngin kan sieu badru banbo kum ka status kani ka jingle jong tei rangba kalabu yutak jingkli ha ka jing perkhat jong bobon upat ba hado bakin pentep shaka office shillong mail bakumno la banra ka mobile phone shapo ka chaka thep vote hakaba ka election commission ka ri India ka mana ting e ka jingkali ka boru powdeu nong thep vote nakano ka polling station but kumno unla ban kentu patba ban thep hakata ka party ka bawla dep thep ka bawla dep nyon yu badam jong ka kot kumban chupentep hakum kini ki jingja habaki jas ki we ki jalla kami bon ba ka horiura par kumjo ki jingu jor ya ka baw nongle usha kem katkum ka an Habatin, pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon Kashab plus F menta kasni lawan ra shafi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya